khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Pynïaid Sing Syiem uba dei u CEM barim ka KHADC u la leit ban sngewlem ïa ka ïing ka sem jong u Heprit Kyrshanbor Kharmudai uba la shah pynïap ha ki riew thrang snam. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Pynïaid u la pynrem jur ïa kito kiba don kti ban shim ïa ka jingim une u Heprit bad ïathuh ruh ba u la phone ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong uba dei ruh u Myntri ka tnat Home Police ban pynstet ban wad ïa ka daw jong kane ka jingjia. U la kyntu ba nangne shakhmat dei ban peit ngor ban long adkar ban lait na kine ki jingsniew kiba ïai bteng ban jia na ka por sha ka por. Ta ka liang jong nga, mynta janmiet la ïoh ban wan rung hangne ha ïing jong u Heprit Kyrshan Kharmudai, ïa kaba la ïa tip baroh ïa ka jingjia kaba sngewsih kaba naduh mynnin ka janmiet la jah na ïing bad mynne ka step la ïoh ban lap ïa ka met ïap ka jong i hangtai hapoh jan lynti shane NEIGRIHMS. Te kane ka long kaei kaei ka khubor kaba pynkyndit bad ka khubor kaba sngewsih ïa kaba ngan tip ïa kum kane ka jingjia. Te hooid, wat la ngim pat ïoh bha ka khubor na kaei ka daw, te da long ha kano kano ka rukom ruh long ngi sngew ban pynrem ïa kum kine ki jingjia. Bad kumjuh ruh na ka liang ka jong nga shimet hi, haba ïadei bad kane kaba jia mynta ka sngi ba jinglap, ba mynne ka step la ïoh ban kren bad i Bah Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister, bad peit i ka Home Police ban kyntu ïa i ban pynstet lehse ban wad ïa ka daw jong kane ka jingjia bad ruh ban leh bad ïa kaba donkam. Bah Pynïaid, kum u MLA, ym tang hapoh Nongrah, wat sha kiwei kiwei ki shnong ruh haba ym ïohi ba i Sapphira ïa ki kmie ki kpa wat ïa ki heprit baroh. Hooid, haba ngi peit ïa ka jingjia lehse ha kine khyndiat sngi, khyndiat taïew, ha kaba tang hapoh shi bnai ka la don artylli ki jingjia kumne. Kawei dei tu i heprit Sapphira iba dei sha Nongrah shatei sha Rei. Te bad mynta bad kine kiwei pat heprit ba dang hynñiew snem. Te hooid, kane ka lehse pynkyndit lehse ïa nga shimet lane ka imlang sahlang kaba ngi im ngi sah. Bad ngi hap hi nangne shakhmat ban long kiba peit ngor, kiba adkar, khamtam ha ki shnong ki thaw. Bad nga sngew ban ong ngi don ïa ka bor shnong, ngi don ïa ka bor dong, kaba khamtam ruh ka jingtreilang bad ka bor jong ka aiñ jong ka police department ban ïatreilang na ka bynta kano kano ka ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew ha ka shnong. Lada dei ka dei kano kano ka jingsniew ruh nga sngew ba ngi donkam ka jingtreilang bad ka jingsnoh kti jong ki paidbah haduh ki nongshong shnong bad ka aiñ. Nga sngew ba dei da kata hi ka lynti kaba lah lehse ban ngin weng ïa kum kine ki jingsniew kiba don ha ka imlang ka sahlang.